Dakatong ban pensngau thu bat pensai ya kinong song snong gejela bakin kiar na ki jingbam ki balasa ni ki balas new ki bala ban wanra bun jat ki jing shitom na kaliang ka food safety kala penlong da ka jing ai Jinghikai ka bakerpang ya ki Khynnah Skul jong ka army public school. Lyngba kani ka program lahi kairu ya ki Khynnah bakin nang kumno ban test kumno ban ithu ya ki jingbam ki badang long ban bam bat kinu pat ki jat jingbam ki balabu jingma kala ya ka Koit ka Khiah jong ki nong bam. Kini ki Khynnah hadin balayo ya ka Jinghikai kila pen i bat baru kumno ban itho la rajia bala khle lang de ki wei pat ki jing khle haki song somarit lani ki muslim musla bajude hayo hahan habakran bat ki lat pathai Khubor ka kong DBS Mukim Assistant Commissioner jong ka Food and Safety kalaya thuru ba Lyngba kini ki program ki yo ya ka lat ban pen phriang ya ka Jinghikai bat ban pen sngu thu ya ki Khynnah Skul bakin tip shapang ki ja jingbam ki basngan ban bang shu ko ong ru ba ka jingbam kerni ya ka jingbam kutia ka long ru ka dauba ka pa wanra ya ka jingpang diabetes ka jingpang hypertension bat ru ya ka jingpang heart attack kani ke he sarkar kala pentip ru ban na kalyang katanat ki bu thong ban leit pen sngu thu shakeleng ki district jong ka jilla la kumnu artli ki school sarkar ha ka wei ka district play bibaro hakani ka singi don hangni hakani ka army public school hapo happy valley ka daw ka bangi don hakani ka school ka long bangi wanra asha kini ki Khynnah ya kani ka awareness ka by day but ka Rukom bam ka Rukom di ka ba kham Koit kham Khiah bat ban kiar na ka jingbam ya ka babami ki junk food lani ki jingbam surok ki jingbam ki basude kum tumo kum ki alu muri bat ki we ti namar bele namar bakani ka jingbam ya kini ki junk food kala ban wanra ya kani ka obesity lani ka jing sngat ka bom da ikot ikhia ti kani ka de ka daw ka ba kongsan ka bangi don hangni bat ka ba ar ka long ba kini ki Khynnah apilai ba ki wanra shapi ya kani kumno ban test ya kani ka food adulteration hala yeng shet jala jong nila ban pai khendiat ya ka ba kini ki Khynnah ki la pan i shapi ki pai ba ka longa ba ki test ya ka jing bha jong usomret uba yang ngithiat na yo hatu udei tang usomret ni udei ubala khle ni kalong simple pila ban shim yo usomret aka test tube lani aka klan nang ta the da ka nang ta pi ban pin chuking ya tu khendiat pin sayu i ba usomret uba shisha u hiar lot hap try jong ka klat lani ha try jong test tube kat ba tu uba per pada siteng hajrong dei satia usomret udei u ieng so kan pot kanjing sha thok ka baning kong jungi hang ni ka long bangi sha thok ha ka dor ha ka mur ni si wi ka dor jong usomret nrei kat bangi la thiet lang pade ya tu ieng so kan pot kata ka de ka bangi khot ya ka food fraud nang ta ka ba ar pade hang ni pila ban ong ba usok kan por uba ban bam lani uni usomret uba ban bam ti ka long ka biang nrei kan ni kam de setia ka biang tenang tangi la ban test pila ban test yu mas pendon kam ying set jaga ba pichat jing set shim yu masalah ha ka di ka bol pila ban thiet ya kan ni ka iodine solution la ban yo ka iodine solution nang ta bede pila ban the khendiat ka iodine solution halor jong tu khendiat masalah ba pishim lada ka tu ka masalah jong pi ka kala rong blue ha ka rong kata ka mun dei setia ubalong safe but nang ta udei ubala kle de ki start ti gedi hangi bangin haban pikir ya la ka jong ka bam kedi ban light na kini ki jing ban ka bakongsan nang ni kalong babali bangi haban kiari gini ki junk food kalong ba ka junk food ki dei ki jing bam ki ba la ban wan ra ingi ya ki shibon jat ki jat jing pang ka kum ka diabetes ka hypertension nang ta pade ka heart attack bat kum ta ter ninyo i ba ya kini ki jing bam la pan kre pan krom la ki don shibon ba ka sugar la ni ka kan jasini bat shibon ba ka mulu bat nang ta la pan kre ya karu la shet ya karu ha ka pnyang le si ka bom desu ka ba tikani ka wan ra ya kini ki health issues ha ke be de bat ni ki pa tikini ki di ki awareness ki be ni wan ra ya kini ki Khynnah ha ka ne ka school ka ba menta bat kani ka dei ha ka ju ko poru ni wat ya kini ki eat right champion na kani ka school ban I awareness cha ki pa ba lani ki bangi khot ru ya ki ha ka ju ko por ki young ambassador on food safety of for the state of Meghalaya ti hangni ngi lale man ta ngi bat ke jing thmu jong kani ka long bangin ya keleng ha ki we ki district ru kumju kani ka di ka part jong ka FSSAI
but lakumno ngin target kumba artli ki government school ha ki we ki district kublishi bon Danga. Ndas ni ngan pendia pi kumlu bangila ban pek ba ha usin rai ni babu rong ni em. Shwa ngin ya sha ko ha Lyngba. Ada pek hangni dan artuli ki shimrai. Kawai di badan rong ha kawai pak kabandi di badan rong. Ini shimrai. Ini shim kumbiat ini. Dan ha uni nyabiar kumbiat nalor. Ini ushimrai ba PUE ka clear ka kam bet long stem than re. Ke mudde ini ubah kam ai rong re. Ha uni ubah lepat. Hangni pakila banyu bahangni ubun karong stem. Mudai hangni bala ai karong. Tapi compare kini artili fila banyu baka dia bakambun rong stem mudi ba ai karong. Dia bakamai rong stem lepat mudi udai itsip ki. Boleh sibon. Tasni ngan peni fi kumno ngilak bantep badan sabon ne undan apok kedut. Ngishim kani kawai ke test tube badan sabon dan kawai ka klat ke bekhut. Ngin te ka bika. Kani ka balong sbo kadi ka badan sabon. Kani ka balong sbo kadi ka badan sabon. Kani pat balong clean bet kumni kadi ka dut bekhut. Kublai mentasi antan AP kawai ke eksperimen ba kumno bangin te ba uno di usok madet ba uno di usok siang sok kan pol. Te mentasi ngin tek syada ko ha uni ha kani ka test tube. Uni ubah per syajarong udi siang sok kan pol ba uni ubah ba nyam syapo udi sok madet. Thank you. Ini baru fantasi ngan pen so kawai ka eksperimen da ngan pet bahan ki muslim ya dan starch ne ngin dan ra. Dengan shim kawai ka pantry dish ngan the masala hane. But ngan she drop jong ka iodine solution. Dakane ka masala ka daka kala balong berbelu kemot ka dan starch bat ngimlong reban bam. Da kam kala rong re da kalong be kumjuk ka rong kemot ngi long ban bam. Boleh